lai spa lai pusa. Hang ning ia lung ia Hakakatang pa badakon badaman sembakoit. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lambat gajing islog jong man sembakoit kinan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara how Jesus Christ mentaka step sa jisin giwana kmad jong u banaiti lade how Jesus. Nakone shabe tong naiti lade hu nagbenta kenai kasngi kham tame ba mangi iwe paiwe ngilaban pendap hok yala ke jong kamram kaba lapen kham ti ngi banle kham tame bangilaban iju ban sakri u bat kumchuru ban samlem ya kajing e kajungu ha ki we pat ki breu ki bangi kendu ha kajing il jingi ba mala kasngi ha kenai ka step Kohan men kopara bangilong kita babid do banterwa ya gane kamas ke bekoj tongin pais tongin penmap na ke benta kilat kilat kitam kiduna kipop kisang kicungi da kajing ngurit bat kajing kloy jingi ban kela ke bamot tongin pais da kajing dawai kicungi ngapla aublay badan bor baro badapi kohan men kopara bangalale pop sibune da gijing perkat, da kiktin, da kikam, da gijing leklet, da gijing lepalat junga, da gijing lepalat junga, da gijing lepalat bakrawe junga, namar kata akarpa dia kamaria bakut, kabaisa kate soti, ia kanya berkirukut, badapi kohan men kopara, banduai nak benta jungi, how try blay jungi. Ublay badan bor baro inis naingi badlama piki pop jungi unyalaming isya kajing embam jukut. Amen. Try can drago isnayani. Try can drago isnayani. Prisma Tongin ya duai hagana kesngi duai kerpang na gebenta kajing koi kajing kia jong I Arisandria Rambai ni duai boblay trakenrad un kenar kiti jung u ya I ban yono ya kajing koi kajing kia kham tame badan kajing kermen how try kumjurung ni duai na gebenta I Alianas Imba ba mairu dan pereng kajing pang kajing sistem manta la arsnem giduai bablay tracken rad un kta yi un pen koi ru yi kam tame na kajing pang kolong senam jung I
kumjurung idowai na bentai IT hun karbani bara ke ya kesngi kha jungi mata kesngi bablai track and rat kurku kurdoi i unai i gijing kwat gijing khia met ba mansem kumjuru ba ma i nang he nang san ha gijing tu bru gijing tu blai kham ta me ha gijing sakri jing i ya oblai ubadai unong bo nang thau kun rat jong gijing em jing i ko blai me uba lengba ka jungi e jong ka jing ting khon melamon yang i banlong ki khon jong ka jing shai to ai ngi karpat bangin om shat lep ha ka jing dum jong ka jing bakla henry ba en pau bangi sa barabor ha ka jing shai ba pernai jong ka jing shisha daw trai jing yu Jesus Christ o khon jung me ubi mar basan sha rengkat bat me ha ga jing yalong ka wei jong man sem ba khut ublai chunam la chunam amen Kecumpulan ki kitab Genesis u Abraham uladapsis pa asnam karta habalakha u Isak u khun jong u te khunlung ulanang san badlapen ina bunye u badu Abraham ula penlong ka jeng khawai ka bakraw ha kasngi papin ina bunye u Isak hnrei ka Sara kalio i u khun ka Hagar kanong Egypt ya uba kalakha hau Abraham bau ya lekai pat u khun jong ka u Isak kumta kalaong hau Abraham pe no ya kane kamraw bat ya u khun jong ka na bau khun jong kane kamraw umdei banlong unong yo pateng pat u khun jonga u Isak kata ka ai kala pendio sipunya u Abraham na kabanta u khun jong u hnrai u blai ula ong ho Abraham wat singaw diaw namar jong u khna pa namar kamraw jong phi kat ka ba ka Sara ka ong hapi tole kumba ka ong ya phi namar Day daw Isak pa en sa ay kerteng ya ki khun ki ksiu jong phi pangan pan me ka jai pan reu na u khun jo kamraw ru namar u day u khun jong phi kum taw Abraham ula khidang phrangap bat ula shim u kupu ba shiplas ni ka bat ula aya ki ha ka Hagar ura pan ba ya ki ha ka terpeng jong ka ringkat pat u khunlung panang ta ula phano ya ka kalami berkalaya iwir hari kenja Berseba enda ko ha ka plasni kalakut kala ino yaw taw kunlung hapo kowe kasanyum nang ta kalalay berkalasyong hamar persya jeng u kampaji antat kumbashi pada khnam kajingjingay namar kalaong ay bangan yo iya kajingyap jeng u kunlung tekat pa kadang syong hamar persya jeng u kunlung ulalanyar pat ulayam ti ublay uliya sngaw ya kasur utaw khna pat u angal ublay ulakhot ya ka Hagar na beneng u ong ya ka ai ka ba pendiaw ya phi ko Hagar worship ting na ba ublay uliya sngaw ya kasur khna na ka chaka ba uthia to yang to raya u khna patobat scam ya u takakti jong phi na ba ngan sa penlong ya u ka jai penreu bakraw ti ublay ula pli ya ki khma chongka bat kaleo i ka we ka pung bat kalalay bat kala pandap ya ka plasni da ka bat kala aya u khna bandi ti ublay ula rangkat bat utaw khna bat ula nangsan ula syong asa hari kenja bat ula long upatibid bha ha karanti kakten jong utray Number news Park 100. Tuhan matuk mi utrai Uyai lembas mengabang Kan yai ker uyu trai
in tormenta bat parabor. Men sim jong agak menu traikin men jemno. Tuhan yang in pen crow you traikin to kertek kempur. Tuhan matuk min utrai. Uyai lepas pun bapa. Ya wat ya tun ngakot you try. Padu paitin yaga. Najing syepting jong ngabaro. Ula pelat yaga. Try baden pensyaya pi Akma jong pi kam juling no kanom jumas ngausi Tuhan matuk mi utrai Uyai lombas pun bahan Haleluya Kajing syai jong ka pertai Jaru babu jangan Bunyo ya kajing syai jong ka jingin Haleluya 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 Utrai dan rainkat bat pi Dapat hero. Kajing pule naga gospel bakut katkum o Matthews. Kabram ametrai. Hakata kapor habau Jisu lapoi sa siliang kaduriaw sa kathan gadara. Arngut kiriw syongsut kilawan yikenduyo. Kilami nakikram jentap bat kilalong kibarunar hadu kata-kata hadu bomdan banut banyai lenti nangta badakmi kila kerkaj medan kam ayu bangi ko nublai hatu mewan ban pen saja yangi haswa kapor te ladan shiknohon ba kisnyang ki badang yabam kampaji naki bat kiksud kila kerpadiu lada mebeno yangi nangni topha yangi syakatai kekenhon kisnyang te ulang haki kilet kumta kilami bad kilarung ha kisnyang badakmi kekenhon baro kawai kalano arsut ya ka syarut bash barsyang hapo gadriau bad kalayab jelob hapo kinung apsnyang kilalet padiap bad kilalet sapo snong bad kilayat hulut yaki bad yaki balaja haki bru songksoj badakmi baro sisnong kilalet bad kendu yo Jisu bad haba kilayu kila kerpat baun mino nakata katain jongki ka gospel try Kecil raya mekris. Ka gospel bamanta kasngi ngiyos ngel na ka gospel bakoy jang o Matthews kalanong kaba pra dekat arpu pra hadu lai pusaw hakana ka gospel ngiyos ngel ba u Jisu lapoy syakathan kaba kerteng ka gadara bad hang ne uya kendu ya ki arngut ki breu ki ba syongsut ki ong ba kine kiksut ki dei ki ba khlan do kata-kata bad ki penjulor hadu kata-kata ya ka jing im jong kine ki breu hadu ba ki wepat ki breu ki mnut sho ban yai na kata ka jaka ba kine ki breu ki ba syongsut ki syong kisa namar ba om ba kine kiksut
Kipen saja, kipen syutom ya kini ki arngut, Henry wat ya ki wero, kiba itu ya ki, bat kumjuru ya gitu kiba ya lenti nang ta. Nang dapat ngiyoi ba haba kiyoi ne ya kendu yo Jisu kini kiksud ki pertajam da kesur ke jungki. Kohan men ko para hagane kasngi haba ngiyos ngeu ya kene ke jingpule syapang ka jingbe Jisu ya kene ki arngut kiksud na kene ki bru ki ba sya kem kiksud ne ki ba kiksud ki syam ngaku aban ya perlu jingmut bat pi santuli ki pon ki ba langkot ke bang ngiyo jing hikai na kene ke gospel ba manta kasngi ka berengkong ka dai gane yo lese don apadeng jungi ki ba ong ba don kiksud Yole si ngi ngimpadio kendu ya kiksud ha ka jeng im ka jeng ga jeng pi Henry ko hanmen ko para de ka jeng shisha kiksud kidon ha kane ka perthei kiksud kidon ha kane ka juk jungi bamanta but yole si kidon ha ka jeng im ka jeng ga jeng pi habangi ong kap kiksud dere ke kiksud ki ba ngiyo jeng hikai ngi kon yam barim mensua Yole say kim kiksud kim don ha kane ke jaka ke junga ke jungpi da kata kadur jung kiksud Henry kiksud kidon ha kadur jong ki parlo ki jungi kidon ha ke jung im jong ki henman ki para ke jungi uksu judon ha ka jing sneu jong kane ka perthei uksu judon ha ka jing ya kandu jongi baman lagasngi ya kino ki jing kerdu kajing imbas new baka bamangi iwe paiwe ngidan lane kata kapop ke ba mangi ngile lane ngingi ngidon ha kajing im kajingi kidai kiksud kidai ki bor jung ksud dai nama takadau bamangi ngim dai banong ba ksud dan lane kiksud dan Henry uksud bat kini kiksud kidon ha kana ka perthei bat kidon ha kajing im kajing ha kajing pi Dari mata kedau nungkong ne syabe man kasngi ngidai ban puson ngidai ban kemedi alade bamanga mapi ngimdai ban IT alade ha kibor jong kine kisoitan ne kiksut ki bangi ong lada manga mapi ngim poi perkat lada manga mapi ngim long kita kibru ki bapuson lane aware ya kibor jong kine kiksut klempep mangi ngin sate syakum ha kine ki ksut kibadai ke jing sneu jong kanek perthei den mata kadang yoi ba kitu ki breu ki ba kerni ha ka jing dikiat ki kim poi perkhat ba ka to ka kiat ke dei ka ksut lane ka bor jong ksut den mata kadang ki sate sakum ha ka bor jong ka to ka jing di ba don ki breu ki bom poi perkhat ki bam puson haladi ba kim long aware ya kata ka pop klim ba ka dei ksut den mata kadang ki yaine ha kato kapop ki ane ki sate ha kato gabor jong gajing snu jong gajing klim lada maki kito gi bru ki badi kiat lane ki bahap ka kiat kerni ha ka drugs lane ki kenja lane ha ka pop klim lane ha ka pop tu lane ha ka pop arsap lada maki ki aware bakato ka jing snu ko baki yo ne ki don ha ka jing im gajing ki gede gi bor ksut klempep maki kiwan sakmat Jisu abad kinyo ke jing lai lui den mata kadau ka panengkong ka ba ngiyo jing hikai na kana ka gospel ba mata kasngi ka dai ba shisha hadu menta mane ha kana ka perthei ba ha ka jing im ka junga ka jung pi ka don ka boruk suj ba duk suj udon ha kana perthei ba ha ka jing im ka junga ka jung pi mangi ngimla ban yai lai na kine hanrai ni dai ban long kita ki bala kre ban ki long kita ki ba aware ba ka boruk suj kadon ha kane ka perthei ba ha ka jing im ka junga ka jung pi ka banengkong ka bar pat ka bor jong Jisu ka kham khlain ban ya ka bor jong uksut ne jong soitan ne kamen sim bomban den mata kadau ha ka gospel ngiyos ngeo ba marsin yo I yau Jisu kine kiksut haba kine ki arngut ki balasa kem ksut mo kimi na kata ka jaka ka ba ki kisa
ki yo i yo Jisu bat ki ne ki man sem ksoi ki badan hapo jung ki thu bao dei khonu blai bat ki ong bat ka gospel ko ong ba medon ka mayu bat ngi ko khonu blai ki thu ya Jisu bao dei blai bat ki tip shai ba ublei ko Jisu ba dei ublei udon ka bor ban beno yaki udon ka bor ban sunshar ya ki ne ki ksoi den mata kadau mangama pi ko hanmen ko para wala dang ong ha ka poin ka banengkong ba ki ksut ki don ha kana ka parthei bat mangingi mla ban yai lai lagi ni ksut ki wan man kasni hanrei ngim dei badan ka jing shifting na mar ba u Jisu u kham klain palat ka bor ban yai ki ne ksut na mar ki ne baro ki don hapo jong u Jisu badai ublei Dia mata kedau ngim dei badan kata ke jing sir ngim dei badan kata ke jing ting hanrai mangi iwe pai we ngi dei ban IT ala de how Jisu namar u Jisu don ka bor ban be yaki ta kedau ngi ngi ha gospel haba wi kine ki ksut ki ya kren padu Jisu u be no yaki na ki bat u be no yaki bat kine ki arngut ki lalai loj na ga jing sate uksut Temangama piru ko hanmen ko para man kasngi ngide balong kita ki ba aware haga jing em ka jing aga jupi ngide ban lechal Jisu ngide ban karpan yo Jisu namar yola se ngiladon kaman simbaman yola se ngila sate kum hoksoi u Jisu udon kabor ban be ye kini ksut udon kabor ban penlailut yang iwe pewe namar kabor ublei ka khalaka ka klain bat ka kham klain palat ban ya kabor jong man simbaman kabalai pat kohanmen ko para kapop kadon kata kabor ban pensyutom ban pensaja yang abadia pi bat kapop kabangi yo nana kabangi dan ha kajing im kajungi kabu yang abadia pi kam jengai naublei dei nama tagadau haba kini kinong apps niang haba kilalek pai sesnong kilalek yathu ya gitu kinong sesnong baro kita kinong sesnong ki wan shau Jisu bat ki ong hau Jisu ba ki mame leino shakawe kasnong wat shong wat sa wat wan rung ha kane kasnong gejungi kapan pau ba kine ki breu kim syamla ban priang yau Jisu ba dayu belai namar ba ki kidon ha kapop lada maki kidon kata kajing ik belai kajing ting belai kajing burom belai lada maki kidon kata ka mensim ban IT lade ha belai kinjin tala ong hau Jisu ko Jisu melale kampla nak banta kine ki arngut ki khun gejungi me ha ban shong ban sa ha kane ka chnong gejungi me shong sa ha kane ka thang gejungi henry em komta kine ki breu ki la lechel Jisu bat ki ong kino na kane ka chnong jungi namar ba kap pen pausai bakine ki straisnong ki im kapop den mata kadau ki bono kampaji yalade na ublei mangama piru ko hanmen ko para sisa kalong ha kanai korkom larangi pej ha gajung im gajung ha gajung pi larangi pej ha gajung im jong ki paralok ki jong ki paramarjan ki jungi kito ki ba im ha kapop ngitip sai ba ki bu yalade jingai naka kebalang kibu jengai yalade na kajing im khot kajing im soti kibu jengai yalade na ublei lara maki kidon kata kajing sneu baki i yoblei lara kidon kata kajing ting burom yoblei klempep lara ki wan so Jisu unjindal dan rengkat batki kijindal ala kelak bamut la im kajing im ke betmai den mata kedau kapon kebalai kebakane ke gospel kahikaya ngayepi kadei ba kapop kadon kabor ban pen saja yang i ban pen syutom yang i bat kat kabu yang i kham chngai no blei bat paji no blei nang dapat kohanmen ko para kapon ka basau omdon jingsuk ya kito kibreu kibaim hakapop haba kiya kendu bat ublei omdon jingsuk ya kibreu kibapop bat kibasneu bat kito kibadan monsim paman haba kiya kendu bat ublei kan ngilap ha ka jing im jong kine ki arngut kibala syakem ksoi haba ki kendu ya ublei ki kimdon ka jing suk ha ka jing im ka jong ki
kim don kata ka comfort ha ka jing em ka jung ki yo no kata ka jing bom suk ha ka jing em de na mata ka daw ba ki hala bat ki late shau mangi we pai weru ko han men ko para ngi dei bandon kum kanai ka jing sneu ngi dei bandon kanai ka jing sneu si ka jing sku tho ha ka jing em ka jung a ka jung pi lara sisa mangama pi ngi em ha ka pop ha bangi kendu ya blei ha bangi kendu ya ka jing ha ka jing em ka jung a jung pi klempep ka don ka ka bakta ha ka danot ka jung a ka jung pi yo le se mangama pi ngi em ha ka pop ngi sku thu ya kata Henry ngiyo gitu ki breu ki ba em ha ka pop lada mangi kum kileng do lada mangi kum inong ya lam balang kinong tere balang lada mangi ki bm ka jing em khoj ngi le je kandu yaki kadon ka ka ba kta ya kadon ka jung ki de na mata ka daw ha jaka ba kinon kren yang ngiro kim not ki phatri no ki persang ban ya light no na ka jing bha kane sisa ngiyo ha ka gospel ba manta ka sngi ban ngiyo ru ha kane ka parthai jingi hadu manta ki sngi balai namar ba ublei udon kapor ban kta ya kadanor ko jungki ban maki namar ka jing ke jungki ya kata ko pop kata ka jing sate mrau jungki ya ko pop kim don kata kaman sem ban it la de hoblei hanring ong epi haba ki riusneu haba ki bruk badan ha ko pop haba ki breu ki bom don ya kata ka jing ban ka jing ting burom yo blai haba ki kendu ya ke jing bha haba ki kendu ya ki breu ki bha haba ki kendu ya blai klempep kadon ka ka bakta ya ka danor ka jungki Henry ngidon kam tang ka teng jing it jing yala de u ba klempep udang ka bor ban kta yangi but ka point ka basan ka bang iyo na gane ka gospel ba mata ka sngi ka dai gane ka jing kala ka bamot jong kito kiba shakta daw try yo le se mangi iwe pa iwe ko han men ko para ngilai kendu yo try jungi ngila sakta daw try jungi wadala ngilong ki popop ola dang ngilong ki boman ola dang ngilong ki breu ki buduna Henry sisa lada utrai ukta yangi ngin salong kita ki breu ki bayo jingsuk ha ka jing em ka junga ka jungpi ngin salong kita ki breu ki bayo jingko jingkhia ha ka leng kamen ha ka leng kamen sim ha ka jingmot ka jing perkhat par klempep ngin yo ya kita ki jing ki jing kerku ki baut trial ai haba kini ki breu arngut ki bala sha kem ksot ki layo kata ka jingkot haba utrai ubeno ya kini ki arngut ki ksot klempep ki yo mat ya kata ka jing ki jong trai ki yo mat kata ka jing kerku ki jong trai bar ki yo jing sup ki yo haba rok ki liang ha ka jing em ka jung ki dai na mata ka daw ko han men ko para ha kene ka sngi mangiru ngi dai bandon kene ki santli ki point lane ki mat puson ka ba ka gospel ka ai hanga ba de pi ha kene ka sngi lada sisa ngi ko abanyo ya kini ngiru ngi dai ban long kita ki balaklai ban lech chau jisu ban it la de hau jisu ban perta hau jisu ko try ngawan hakmat jome ngaiti la de hame namar melong ublei junga namar melong ukan rad junga namar ngalong breu baduna ngadan kameme tongin ya perta hakane kesngi hau jisu tongin it la de hau jisu bau jisu un kta yangi ban mangi we pai we ngin kelalong ki babha ngin kelalong kita ki bait bat bating buram yu bangin yo kita ki jingi ki jingkerku ki pakarhai ha ki jingem jingi baman la kesngi yan ro ya Jesus Christ Jongin yang pala ka jong ka jingay ngangay oblei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendel but how Jesus Christ ukun ba marwe jong u Try to be double of number silver coin. Maria Christi, Petis Pilatus lasana nai laya bala tebu layar sikibaya hagasni kebalai ulami pa ni kibaya ulakil syong samanu blai pa dan bor baro nam tahuan pat besar kibim kibaya
ngangai dau khoi lang kathalek khoi ha ka jing selo kru khoi ha ka jing ma ki po ha ka jing mi pat ka do pat ha ka jing em bom chukot amen Lai spa in your pundre. Lai spa in your pundre. She met but she and said to Christ Irabe wala jindayu priang wahane She meant say ko para baga jengknya junga ba jungpi kalong ba priang guna kma doble ro try putting it in Kenya na kmanta ka jingro thanks you mantoy me ba pen tray kam da ka bo jong me to a kabaya day ba ay gajun ay bakantang Chris utray jungi Amen nong panem ba dunong suspa do daumen simbok ha nagatay sati kad ba dab yang me bat penyo hame yaw pai bakut ti haba la shashitam knang ba en bathat no ya ki saite sai kum jingyap bat un pau ya ka barabor ha ka jingmi pat te namar kata rangkat bat ki angel bat ki rukuj baro ngi pen banaya ka buram jongme kat ba da ka we ka sur yang Dasisha rai katame jong ka jing khoi baro namar kata ngi ker pademe topen khoi pan kantang ya kine ke jing trua jungi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat jungi uji sukres hakapor bladino yo bana kamon snobha ula padiang ya ke jing sha sutom ula shim yukpu Bada kebaingu yame ulakatia yu balai halagi senong Toshim batabam na kane pibaro Namar kane kalong kamet junga Ya kebanai na kebenta jongpi Hakaju kurkum
enda lalayabam ula shim yukuri bad kebaingu biang yeme ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kur snam junga jong ga mai bad bom ya ke ban pen me na ke banta jong pi ban na ke banta ki babun na ke banta ke jing map ki pop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bam yu ne upu bangi di yakane kakuri ngi pen pna kaji ap jong me kotran tada du men wan namar kata ngi bapan manta ya gajing ya bagajing me pa jungu ngi terwa hame ko try ku jong gajing im ya ku khuri jong gajing pen im ngi dai ngu adam namar malenyew yang babit me badban sakri me da ke bas ngurat ngi kerpad me bangi ke bayo banta hakamet bad kasna mo kres ngin long ki ba lapan yetli ka we dauman sem bakoi token mau ko traya ka balang jungme ka bala priang setelah ke pertai bato penjanaya ka ha gajing e rengkat pada Francis ukpa buku jungi Wilbert Marwen bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro kilingdo token mau lem ruyaki henmen ki para senrang bad kentei ki balayathia da ka bekermen ha gajing mi pat badia baro ki balaklano ha gajing jungme to priang yaki sha gajing sai ka khmat jungme to isne yang ibaro ngi kerpat yame barangkat bathe suti bakhoj kakmi jong blai uji sabakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj badbaro krikhoj ki balapen sno bha yame pateng la pateng ngi long babet banyo bantam ha gajing embam juk bat bengin ira bat pandan burom yame daw khon jongme uji sukris Da'u lembadu badha'u kan long ame blai kwa badan bor ha gijing ya long kawe jong men sem bakut baro ka borom gijing ya ro chunom la chunom amen kumbal hukum yang ngi daw nong penem bat kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa chungi ba apneng kalong ka khoj kerteng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme hak ndeu ba apneng to ay ngi mantra ka chumbang chungi ka ba hala ka sngi bat tama yang ngi karangkang chungi kumbang rogi ma bi ka balas neu yang ngi badwat yalam yang ngi sha ka ching pansoi hanre to pelaj yang ngi na ka basneu to penlajeng ngi kerpat ko trai na gijing sne baro ha gijing sbon jung me to a jing suk jing san ha kisngi jingi thnang ba da gijing rap gijing sne jume ngin lai barabor na kapop bat ngin yo jing ya da na gijing jenjar baro kat ba ngi dengap kmilenti ya gijing kermen bakhoj bat gijing wan pat jong nong panem jungi uji sukres namar gijing me kalong hima ka jong me kapor kapuram junom la junom Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe ji ki pop jungi Henry ya ki jungai jong ka balang jung me badha ki jing spon jung me to ai ha ka ya kajing suk bat kajing tli ka wei kat kum ka mon jung me ma me wi bat basan shar junom la junom amen kajing suk utrai kandan barabor rengkat bat pi to ngene terwai kada kajing suk i wei ha i wei pat Sendaya
hak mi kulang bro jong blay hak mi bikin no kipot jong ke perthei sukito ya ki balakot sha ka jing khawai jong kulang bro ko kan rat nam song hak naman room po perling ka jinga kan raise on tang ka tin ka man sim jinga kan sakya hi Pamelawan room ha kanunod ka jingi kachome niya me ko jisu ha kana kalamat ikrame bamti yang
la shu bani pangina la shu banai ti la de ame na pangila banle kamram jingi ke baman magasngi da ka jing runai ban ka jing yame makapa Macam kita bang bersetam kotoran Yesu, bang bersetam setelah kita berang daun hospital, berang sumar hadi, kita mialat dan asumar, kunjuru gitu kita ada jeng kerman jeng sumar, apa yang jeng pangjur jeng ki, kotoran Yesu, kita pada me pemelai kampulan ke bentar jeng ki, bagian yob yang ki sem ke jengki bai nak benta ke jengkelak pemor ke nak setelah ke kam tame kora Jesus na benta gitu pasate jengkom hagi bor kusoi hagi bor jong boman hagi bor jong ke jeng sneu jong ke nak prate bai kam pala ke jeme ke nolong ke jengki ke jeng suto ke jeme kamani hari ki bagian yaman ke ya ke jengkelak pemor bagian yaman yang mensimpan koi jome Bagian wan pai biang ceme such a sin. Oh Jesu bi ye, ni IT ya ke kasem ke jungi, ya mei pa ke jungi kan man ke para ke jungi baro, kita beran kam ya me. Oh Jesu bi ye, ni kerpat me, paman kenar ke kti ke jume, paman le kam ke banta jungi. Jesu bi ye, ni IT la de hame such a sin. Ni IT la de hame met paman sim. Kotra Shimti yangi, long yangi ki khun ke chume, yalam, patin lenti yangi, bagi nak las subani chume, akar kom ke bakarpang. Dong ini aduai. To ai ba kane ga jingknya bagen jablei ka bangi la trua badna ka bangi la bam kanai jingim yangi kotra ngi karpat knang ba ha ba la te song yangi badme ha ka jing ej bam jukut ngin la ban se ki so ki banne shijinom dau kris utrai jangi amen utrai dan rainkat bad pi ublei badan bor baron kurkuy pi pa badakon badaman sem bakoi Amen. Tolek suk ya royot rai da kejeng emba baha jeng pi. Yesus namo yam lei. Jim laispa arpukra. Laispa arpukra. Telang yang ikut try, telang yang hidup kendri, jingit rangip laptar. Telang yang ikut try, telang yang ikut try, telang yang hidup jingit. Don't tangguh sim bukui malam mabrikom cinta parabol jinom lan jinom amin. Ini roh Yesus Kristus jinom.